Kane ka dei ka, kam dei ka problem ei ei ruh, kam dei ka problem communal ei, ka dei tang na ka jingïathied kiad mynmiet lai ngut ki khynnah. Ka don ka jingïabym sngewthuh ha ka jingïapan dor ïa kata ka kiad. Bad ka la mih kumne ka jing problem. Te ki pulit na ka liang ka police, ki Assam Police, Meghalaya Police jong ngi ruh ki la don shane. Mynta ki la leit thwet ïa kita kiba die kiad bad ki la lap ruh, ki la ïoh kem ruh, ka case ruh la register. Te kam don ei ei ruh ka long communal kaba kin ïa shrut kine ki artylli ki community, ka don ka jingshong suk shong saiñ hangne. Bad kumba phi tip hi mynta ruh kane ka Assam and Meghalaya ka dang pynbeit ïa kine ki area of difference. Kane ruh ki sa pynbeit. Te ka don tang ka jing, ngi kwah tang ka jingshong suk shong saiñ. Ine i dei jingjia barit bha. Bad ym dei ban pynheh ei. Mynta ka kam ban kong eh ka dei tang ba ngin khang noh ïa kine ki dukan kiad, register case. Tang kata shuwa. Bad ym don ei ruh kam, ngim dei ban pynheh ïa kane ka jingjia. Tang kata.